Action. Andi, peit seh, i pa jong nga ruh i dei tymmen basan. Nangta i mei ruh i dei i chairperson jong ka jingïaseng kynthei. I kong jong nga ruh i dei i pastor. Hynrei phi pat, marwei marwei phi shong shit kam politics. Kan wan dur kata ka ïing ka sem jong ngi Andi. Bad lada phim ïeh noh ïa kine ki jingeh. Oh, kita, peit Sara. Kine ki artylli ki kam kiba phi isih tam. Hynrei ha nga pat ka dei ka kam kaba nga ïeit tam. Nga ïeit ïa la ka doh ka snam ka sula jong nga. Nga ïeit ïa ka jait ka khong. Phi pat phi pyrshah pynban. Hato pyni lem kata ka idea ka jong phi. To katu, to. Biang bha kur katu ka reaction ong phi ong. One, two, kren sa juh. One, two, three, action. Andi, nga tharai phin sngew eh. Pat lada phi ïa ha jong nga, sngewbha ban ïeh noh ïa ki kam kiba phi kren. Khamtam eh ka kam seng bhalang bad politics. Namar nga isih bha ïa kine ki jait kam. Pyn tang hapoh ka shyntur ka jong phi. Bad pynpaw lut kaei kaba phi don hapoh ka mynsiem jong phi. Ni khublei, phi sngew jinglong bha mo pleng Andi. Don bok ba nga tip naduh mynta, bym pat ïa poi shaei shaei. Sara! Lada peit bniah, wat ka kot sada ruh dang don ka jingthohdak. Sa kum ma nga lei, kano tam. Sorry Sara, ngam thmu ban kren kumta, hynrei haba la ban eh ka jingkthang, nga la kren kulmar. To Sara, ngan pyrshang ban kohnguh ïa phi, ïa kaei. One, two, three, action. Ni khublei, phi sngew jinglong bha mo Andi pleng. Don bok ba nga tip naduh mynta, bym pat ïa poi shaei shaei. Ya, Sara. Sara. Yes. Sngewtynnat ïa kine ki jait jingtrei. Cut. Pat ngin ym, pat ngin. Action, kren beit te ka style. Kan ka reaction of fish. Oh. Ama, ama. Lo, na tu ha. Te ma ngan screen da ka bom ne ma. Em tu bai. Ka bukut ma. Em, sa change kin ba du. Dah, dah. Tu, dem ba du ha. So, one, two, three, action. Oh, kita Sara. Kine ki artylli ki kam kiba phi isih tam. Hynrei ha nga pat kine ki kam kiba nga ïeit tam. Nga ïeit ïa la ka doh Khasi la jong. Nga ïeit ïa la ka jait bad ka khong. Bai Sara phi pat phi pyrshah pynban. Hato pyni lem ka idea jong phi. To, baroh kiba nga shaniah ka Shillong tang kum ha ki tieng pud sdang. Ah, sorry, sorry, sorry.